Kasam ke besan pusau. Ya orang ba jing ruai. Hagi jing tem kesai. Ke maskil u David. Haba kisip kilawan ya tu ha usol. Hatu u David umri ya lede bat ni. To penem yang au belai. Daga kerteng jong me. Bat to bishar yang hakabor jong me. To sngau ya ke jing duai jong au belai. To shashkor i kiktien ka shentur jong na baki nong wei kila yeng yele yanga bat ki briu ki berunar kila wat ega men sem jonga kim shimbu yu ublay hakmat jongki sela hakmi ublay ulong unong yarap jonga utrai ulong ubakershan ya men sem jonga unle keliang ya kata ka besniu ya ki nong shun jonga to penjot mame yaki hakajing shisha jongme daga jing aingu usngo bhangan kenya hame ngan aingu ya ke kerteng jome atrai namar ka long ka babha na baula pelat yanga na ka jingjinjar baro bat ka khmat jonga kalayo i ya ka mon jongu halor kinong shun jonga